Ke step ke bekemen ipi baro, iki heb ki berit ipi kilong kami kilong pa, ki samla ki bepet ni ke online service ke jongi, kum ke Jingiaseng Khynnah jong ke Balang Presbyterian Pohkseh, i khot sngewbha ipi mene shim mentaban ngi habengi syakri lang kum ni man mani yu Blei. Nyai ngu shisha yu Blei bingi yok biang ke ni ke lat begini ke sngi ke betumai ke jingim ke jongi. Kum ta ngin pendem bat ngin yarok hi ke kerteng ke khut bat ke bakrau ke jong uhi. Shwa bingi shmat tu ngin pendem ke jing duai, beki ike barok bingi pendem kan dalong shisha ke jingilam du mensim jong Blei. Tu ngin duai. Nyai ngu ime ko pa bi melong Blei badap de ke jingai sudah ko terakan rat. Ko terakan rat ngi dem bat ngi duai hikmat jome hagani ke step ko terai. Bangin ai ngu ime ko terakan rat ba mem ju eno yengi ko terai kum ki reu ngai ko terai jisu bien. Ko terai don kat ki hep ki berit. Ki badan hala ke yeng ke jongki ko terai jisu bien. Men Kyrkhu yeki ko terakan rat. Men yarap iki bangin nom shep ting yoni kunyang jingpang ko terakan rat. Ubla sari ke perthai brokoi. Men yada yengi ko terai. Kum unong ruai shem sem uong. Ken mau trai ke rihasi ken tiu berim maja. Kum ta ko trai ken mau ke ri ke jongi men yada ko trai. Barha ke por ko trai. Shwa bengi yach kmat ngin pendap iki program ki jongi. Tu adu ben sem u jong me ko trai. Unda trei bat unda yalam yengi ko trai. Shime ke por ke pedang sa bat ke ike bengi pendap kan dalong ke Kyrkhu ingi we pi we. Teng Jesus ngipan. Amen. Hani ke por ngan ke par i miss dafi ban bet dekhar min shimi ke benta jong i hak ba polis tang bat duai bat showing in poisata in ya rwai lang ke jingrwai ba sunspa khnai khnai with mai bat sunspa proposal na ke berim. One Khynnah to yaro, hallelujah, amen. Burom you Chrisbaro, hallelujah, amen. You Jesus belongs him, ha pola kamen sim, yen I ngukat ba him, hallelujah, amen. One Khynnah yaro jam, hallelujah, amen. Try Jesus krau kanam, hallelujah, amen. Ulong penem, ba inamen barim, ai laka jing im, hallelujah, amen. Junom in ngu you try, hallelujah, amen. Jing ya rong in ya ai, hallelujah, amen. Hab neng lang in ya shem, hakmat ka ket baskem, ban burom sim to dem, hallelujah, amen. Hasyawing in let Blei ke jing duai ngin puli naka ktian ke jong Blei ke bangi la ban syam naka shithi u Jacob kalenong ke ba ningkong ke dekat ke ba ar hadu saw bat kumju ru naka kitab ke Deuteronomy kalenong ke balai pawe ke dekat ke ba Henry tu penyo yaka ke jing kemen suda ko para banget jonga haba pihap ha ke jing tunju babunjan haba pitip ba kata ke ba prang ya ke jinget jong pi ke penlong ya ke jingai sha Henry kani ka jingai sha tu ai kan yo yala ka jingtre bajanai ba penlong ki bajanai bat ki batili biang ki bam duna ha ka e ru tu long ki bakhlan bat ki bashlur wat kyo lamne wat shap tieng yaki namar utrai uba ublei jome ma uhi ulet ringkat bat me un e no yame lamne kentat no yame to ngine let Blei ka jingdoi ko kpa jingiamane hamneng ngon mandam khmat kislajat ki bakhot ki bakentang ki jong me atrai jisu ningkong atrai ban ai ka buram sheme atrai namar milong ublei halor ki Blei baro ken atrai bat nga ai ngo yame ba miladon ring katlang bat ka jingim ka jangi hadu kani ka khlip mat atrai bat mem shimla no yangi ken atrai jisu
But ngilong kumne ru kumba ngilong de lyngba ka jing iet but ka jing isnei ka jong me kan atrai. But kani kapor kalong ka sngi atrai ka bakentang ka bangi kum ki khon ki jong me kan atrai Jesu ngi yo ban shakri but ban yo sngaw ka ktien ka bakhoi ka jong me atrai to donin kat lang but ka jingiaseng Khynnah jong ka balang ka jongi atrai but ki dekhat ki jong ka bikila ban pintilun ya ki kam ki jong me kan atrai Jesu to kshan ma me ya ki atrai habreng ki jing telot ki jong ki kan atrai Jesu ba kila ban ai ba bahatam atrai Jesu nak benta ka buram ka jong me kan atrai Jesu awan bandwai ru kan atrai Jesu na benta ushakri u jong me kan atrai Jesu ban sam ya ktien ka pakhot ka jong me kan atrai Jesu to don ka lang mar ushakri u jong me kan atrai khanang ba ki ki ba mi na ka shintur ki jong u kin long ki bala prasad do min siam u bakhot ku jong me kan atrai kani ka por kan atrai Jesu ngawan bandwai na benta ka ri ka jongi atrai ka bala shakta hau ni u khnyang jing pang COVID-19 atrai Jesu to donin ka lang bat baro ki brio ki bala shakta ha uni ujing pang kan atrai Jesu to pen khia ma me ki sangti ki badon bor ki jong me kan atrai Jesu but to don but to I atrai Jesu ba to I ka jing tengan hapo jong ki kan atrai Jesu hapreng kan ka jing pang ki jong ki kan atrai Jesu but to donin ka lang ru bat baro ki frontliners atrai ki ba I yala ka jong ka jing im ki ba shakri na benta ka im lang ka sa lang ka jongi kan atrai Jesu to ai haki ka met ka bakoi ka bakhia atrai to da to sumar mami atrai na uni ujing pang atrai khanang ba kila bantre ki kam ki jong ki atrai kumju ru atrai Jesu to dan ka lang bat ngi ru kan atrai Jesu na ai mami ngi ka met ka bakoi ka bakhalan atrai Jesu bat nai don ka lam ka jing im ka jingi barang ai sa atrai bat ngi ai ngo ya me ba mila wanch kan ka perthai ban yap na ka benta ki pop ki jingi kan atrai Jesu bat to map ki pop ki ring kang ki jingi ba ju so si ya me mla ki por kan atrai an ong yu khamat jong me ringa pan nga dam nga ngo ki ne baro krteng ka bakhoi ba ka badon portam ka krteng ka jong me u Jesus Christ amen to Blei un Kyrkhu yepi Miss Duffy ban bet dakhar unang IP ka bor unang IP ka met ka bakoj bakhia ban nang Kyrkhu yepi un penon kam yepi hangno no pi don ban unang penon kam yepi namata ka burom ka jong uhi ban ngin ta ngila pois ka wei ka benta kata ka long mingin sha score no na khtin ka jong Blei bat ngai ngo ya I rang ba balang jongi iba penshai karbamon ibladon bat ngi ni ka por ba in sam hapreng jongi ya ka kubor ka ba ayu bo Blei kwa man kra ngi ni ka step ban nga nget skap nga kwa IP ki hap ki bare pin shashkor bha kan long ka jingker khu bat pinyo shibon ka jingman toy ka jingem ka jong pi ba ka ktin jo Blei ka ong ayu bat ka hikai ayu ya ka jingem ka jongi UP we but shopping in pois kata ka benta kan long ka jingpen kre ka donut ka jongi an karpar ik praise and worship team ken yalam yangi katu ani gitli gi jing roi bat nga khot epi ben shim talang bat ngi habeng ye roi ben ye ro phim roi nam ta juno rengi roi ban ai ngo Blei kata ka long shibenta mengin ai ka jing ro so Blei bo de hok pan yo ka jing ro nangi bat kum ta nga khot lang epi baro ki bapet wat sha ba kan shulong ta ngi ba yeng nang ne beng ye roi rei mo phi ki badon hala ki yeng ki jong phi ru pine shibenta lang ye roi ta sur ka bajam wangi ai ka jing ro so Blei ring por ka pali ko praise and worship team kan yalam ki jing roi bat hadin ka ta skar pa irang ba balang ben shim ka benta ka jongi I'm trading my sorrow, and I'm trading my shame, and I'm laying them down for the joy of the Lord. See, I'm trading my sorrow, and I'm trading my sorrow, and I'm trading my shame, and I'm laying them down for the joy of the Lord. And I'm trading my sickness, and I'm trading my pain, and I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm trading my sorrow, and I'm trading my shame, and I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, and I'm trading my sickness, and I'm trading my pain, and I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Say, sin. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Does your heart get jumping, your feet get pumping? Are you spending all the time on a treasure quest? Your heart won't rest till you have what looks so fine. Climbing to the top, tell me, will it ever stop? Jesus said to live, give and give and give. Store your treasure in heaven where it lasts forevermore. Does your heart get pumping, your feet get jumping? Are you spending all the time on a treasure quest? Your heart won't rest till you have what looks so fine. Climbing to the top, tell me, will it ever stop? Jesus said to live, give and give and give. Store your treasure in heaven where it. Jesus said to live. Jesus said to live, give and give and give. Store your treasure in heaven where it lasts forevermore. Sedang jong kene ka por ngawan ra ka jing ai khu Blei ka kerteng ka jong Jesus Christ sutrai nong penem jongi ya baro ki Khynnah bat ki hap ki barit jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh bat kumjo nagabenta baro ki Khynnah ki balak ban pek lyngba ka online service jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh. Ngadap da kajing sngewbha bangan yo ya kan lat ban ya don ringkat bat phi kum kajing Khynnah ban ya sam ya ka ktin ka jong Blei bat habangayo ya kan ka por bandon bat phi kapen kan mau ya ngai gitu ki por ki bala lekno kumno hagwa manga ringkat ki parlok ki jongaru ngiyo ban ya don ha kajing Khynnah bat hagen ka por nakaliang jong phi kum ki Khynnah ki babon nganget ki akwa ban poi shaying mani banwan shi ki Jingiaseng kum bajuan ha ki por baro ag belalek henry namar ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 kabala penlong ya ka sorkar ban khang shipor nakabenta ban penlong ya ki Jingiaseng ha ki ying mani kumta kala
penla yang i bangin hap ban ya syong no hayeng bat ban sengap ya ka Jingiaseng nak yeng gisem ke jongi henry compare lada ka longkum taru henry kawai ke bangakwa ban penkan mau pi kalong bau jisu uong nganlong lem ringkat bat pi bat kata kamut opin hap sngout bau jisu udon ringkat bat pi haka yeng ke jong pi kat bat pi pidang shot score ke tin jong Blei bat pidang sengap ya kene ka Jingiaseng haka ni ka por haswa bangin ya chaprang ngakwa bangin ya bu shwa ka jing duai ringkat bat nga tungin ya duai Blei ukpa jongi ubahabneng iwan ban aingu yami ha kani ka step jong kani ka sngi ka bakraw ka bakentang ka jong me pamela penla yangi kum ka Jingiaseng Khynnah bangin syakuri yami kan rat be ngi boti kani ka por barok ka wei bat khamtam ha bangin shash ko ri ka tin ka ba im ka jong me ngi duai ai wo mun sim jamen khilai lu ya pleng jongi bingin yo ya ka jing shai na ka tin ka jong me to pdiang ye ki jing duai jongi ngi pa na ka kerteng Jesus Kristus nong penem amen hakabiye day bat kani kapor ngakwa ya ka banwan ra ya ka jingia thu khana hapreng jong pi kum ki Khynnah ki barit henringan pen syong nong rim ya kani ka jingia thu khana na kani ka gospel Matthews kal nong ka ba pun riu kad khot ka ba lai phon riu ngakwa ban puli kum ne kini ki tin anda kumta u Jisu lawan bat shek bat ki Shaka jaka bagi khot Getsemani bat u ong haki senran tu ya syong hang ni kat banganda lej hang tai ban duai kani kadi ke jingia thu shaphang kapor ba u Jisu u lej shaka per Getsemani nganam kran jeliu than iki ai nakabenta jong pi ki Khynnah ki barit nringa kwa banya thu tang ini iwe ibenta ba u Jisu u lej shaka per Getsemani ban duai bat kata kadai hakapor hashwa ba unsha ya ka jingsha sitom bat ban kiu halor jong ka ding pna bat hashwa ba u Jisu un lej ban kiu halor jaga ding pna ban sha ya ka jingsha sitom ulalej ban duai haka per Getsemani bat ka jing duai ka jong u Jisu kalong ka jing duai ka bajur bat ka jing duai ka jong u Jisu kala ai bor ya u ba ula ban sha ya ki jing sha sitom henry ka ai ka ba la jang ne ka long ba u Jisu la let ringkat ba ki senran ha ka per Getsemani ba ula ong ki wong to ya duai ya sha sitom bat nga henry ka Bible hang ne ke thu i ka ong ba kini ki senran jong Jisu ki la ya samthia lesi kala ban long namar ba kila sngot haj kala ban long namar ba kila ya yaj baro asisngi ndawan ngani ka permit kila ya samthia no u Jisu oi ki to ya duai to ya sha shitom lem bat nga henry kim simla la bat kila ya samthia no bat kai ka bala ja anna ba kini ki nong shion ki bawan ban kem u Jisu kilawan u Jisu la kloi ya ka ban sha bat simla shep ting ki henry ki senran kila ya petlot baro ataga por namar ba kila ya shep ting ka khubor hang ni kalong shaphang ka jing shep ting ya ki ai ki bangim dei ban shep ting hagni ka por nga kwa banwan ra ya ka wei ka jing thu khana ka bi dei bat kani ka nongrim shaphang ka jing duai ka jong Jisu ka per Getsemani ka ba u Jisu ula ban sha ya kini ki jing ki ba dei ban ya kendo ba kata kalong ngakwa ban ya thu khana ya pi ki Khynnah ki barit kala don ko ka jingiang te hari England ha ka ba kala don ko ka missionary ka ba kerteng ka Jenny Owen kani ka missionary ka babu ya ki khun swet ba karon ko ka yeng ka jongka ka ba kala thiet ha ka dor ka batat nri kam ni ka yeng ka ba bha kani ka yeng ka don ka jing syong sngem bat ka madan ka jujhi bat kam simlong ka yeng ka ba bet ka ba biang ka ba itunat bat kani ka missionary
ke Jenny Owen ke judon ke jing khuslai ke perkhat be lese kini ki Khynnah konswet ki ba maka kari ki la ban siok pang kalong ke yeng ke bom de dei sngewbha bat kum ta kala khuslai nri bakan thi de ke yeng kam la shu bakan shnapan bha kam la shu namar ke jing kamai jong ka kalong ke berit kay ka bakala le ka ong yakine ki Khynnah ke berit kita ki konswet ki baka kalari ka ong ba phini duai hau Jisu bau Jisu un le iki kamba bau Jisu un sha skor bengin la ban yo da ka wei pat ka yeng kum ta kini ki Khynnah gile duai para ka jing duai ju kini ki Khynnah kay ka balaja ka wei ka sgi hadin bikile duai bon benai nakaliang ki bor jong ka sarkar ki latip syapang kani ka yeng khot swet jong ka Jenny Owen pat ka ka bala penlong ya ka sarkar kalong ba ka sarkar ka lelej ban ai jingerap ya kani ka yeng khot swet bat ka sarkar kala snai ka wei ka yeng hang ta hajan kata ka yeng ka barim ka baki klesa bat ka sarkar kala snai ka yeng ka ba khamba ka ba itnat bat ka bala light ru na kita ki jing sngem baro bat hang ni ka Jenny Owen kala yaro ya Blei kala aingo ya Blei ringkat begini ki Khynnah konswet ki badan hangta kile kemen ki yang Blei ula shashkor ya ka jing duai jongi bat kila yo da ka yeng ka bha bansa ka ban pelaj iki na kita ki jing na ki jing pang ki jing stom na kita ka jing sngam jo kita ka yeng na kani ka jing thuk khana ka berit ka bangakwa ya ka ban wanra akani ka por yang ngirukum ka nuksa bakum ki Khynnah ke berit kum ki khot jong ka Jingiaseng Khynnah jong ka Balang Presbyterian baro nganget pi baro pi kwa ban wan biang si ka Jingiaseng nganget ba pi kwa ban lej biang si school kum julej baro sikata nganget pi kwa ban kendo iki perlok ki jong pi kum ba pi ju kendo nganget pi kwa ban lej ban yele kai bat ki perlok ki jong pi kum ba pi ju yele kai baro sikata Rena marka jingpang COVID-19 kabala sapriang kabala pensiap tieng iki babon ki brio bat ngangai iki Khynnah ke berit ru lahapan pha songkhop iki hayeng asem am simla suban mi shabar am simla suban le cheskul am simla suban le chiki chakai le kai am simla suban ni kendo iki perlok ki ba i ki jongi lani ban ye kemen haki por baro ko ki Khynnah ki berit ngakwa ya ka ban wan ra apdeng jong pi ya kani ka wei ka jingker pat balada mapi kum ka Jingiaseng Khynnah ki Khynnah berit baro ki bala ban pek limba kani ka online service pinbu ya ka jing duai hakmat jong Blei ngangai bau Blei un shashkor ya ka jing duai jong pi kum bu la shashkor ya ka jing duai jong kini ki Khynnah konswet hang ta ya ka ri England hakata ka yeng konswet ka ba ka Jenny Owen kala ri yaki bat ka jing duai jong pi kalong bau Blei on pen khia na ka jingpang COVID-19 bat nganget ngie kan mau ya ka tu ka jing ruai ka ban rius pa san ka khot ka basau ka bangi ngi ju ruai ki jing duai jong ki Khynnah ngatip ba un sngap utrai ali wan shu Jisu yu ngin ya ro klam dawai kata kalong ka jingker pat nakaliang jonga nakaliang ka Jingiaseng Khynnah ngiwan ra e ka jingker pat chapi ba pinbu e ka jing duai ka bakerpang baka jing duai jong pi kalong bakan kiu shaka khat ka jing snai jong Blei bat bo Blei un sha skor ban pen khia nakane ka jingpang bat baka ri baka jaj ben re jongi kan yo khia sendan u Blei un Kyrkhu ye pi ki Khynnah berit baro na mata ka buram ka jongu amen ban nganget pla sha skor bha klalong sisa ka jing Kyrkhu haba pio sngoi ke khubor ngi ke step bat kom ta to Blei un Kyrkhu ye pi irang ba balang jongi ba pidshai kharbamon bat Blei unang penon kam ye pi ha ka ministry ka ba pi trei ma pi bat to Blei un yalam ke jingim ke jongki ba ke yeng sem ke jongpi pa hani ke por ngi la poi no sa pengin penwai no sakri ke jongi ba ngi yarwai lang ke jingwai ke ban ris pa pra ke bathmai bat sunspark nai phulai na berim bar hadian jo katang skerpat irang ba balang
jongi main pelai ingi dah ki jing Kyrkhu penuai. Ki Khynnah Jerusalem Gerteng Jesu Rai Shedhem Ki Khynnah Bamentaru Ki Rai Ya Roya Kaju Sngap Ki Khynnah ki arwai Sngap Ki yaro klem dawai Jam Hosanna Jam Hosanna Jam Hosanna Ya utrai Ban ren ban crow barolang Ki rwai lem surbabang rendang bar siang ki penjam Hosanna ki bajrong tam Sngap ki Khynnah ki arwai Sngap ki yaro klem dawai Jam Hosanna Jam Hosanna Jam Hosanna Ya utrai Lahi kai ban it utrai Ban puli kak tin klem wai Lentisha neng di ban yo Burom aisyu Blei baru Sngap Ki Khynnah ki arwai Sngap Ki yaro klem dawai Jam Hosanna Jam Hosanna Jam Hosanna Ya utrai. Tongin ni poi syakbawai. Hakbawai no jong kani ka jing syakri ka jing mani jingiamane Blei. To pelaj ini ki jing Kyrkhu ki bakan sai tam ki jong me. Ba to ai ba ka jing ai ka jong Jesu Kristus trai bu nong pen em jongi. Ka jing ba pelatam ka jong Blei bu kupa. Lembat ka jing selok ba thiang ka ba pentingan pen syat bor ka jong mensim ba khoj. To ai begini ki jing Kyrkhu kini ai sa lembat ngi kum ka Jingiaseng Khynnah baro lem rupat baro ki ba ngej ba ki riu khoj baro ru. Nadu mentah sudah kita bom jukut. Amin.